Laga jing im jong pi men tapi snow kalong ko ba jot ka ba pat ka ba pra shisha ka jing im ka bla im ka pop ka jing im ka bla im shisha ka taki oh ha kita ki ahor jong ni ka pertai pila bitingit pala ka jing im ka jong fi pi snow asma pop pala na de pila tingit chef la jot sha ka jing im ka jong fi ma bo try long ba internet and om tam internet na de internet ni ka jing so you see ban ga por ga man tanga dap da jing sungu yu blai ya ga banga yo pat ban ya kren biang bat pi sa si sien na tien ka ba im ga don bor ka jong u blai ba da ga por ga man ta ka tien ga jong blai ga banga kwa ban ya sam pdeng jong pi ga ga step ga khubor ka ba try bo ga long na ga jing roi u solomon ka nong ga ban kong ga ga khat ga ba khat n rio ka tien ga jong blai ga ong ni ha kmi me long u ba habrio ko ba e jonga o ba itanat ken ka jing thia jong i ru kalong ka ba jangam nga sunat ba puli ka tin ka jong blai damar ka don ka a meaning ka ba jeliu hadu kata kata balada ngingim snotho kanum snobang re bang snotho ani ka snothiang ka tin ka jong blai hado kata kata tede inta shwa bangan krang ai kublai fi we pui baro ki ba snap ki ba skor ka tin ka jong blai ya pi ki ba snap na ga jalab ba snap kaleng na ga jakag ba pero jong ni ka perthai ai kublai pi ha ka kerteng ba thiang tam ka ba don bor tam ka jong try u Nongthymmai jing u Jesus Christ bangadangai u try un ker ku pi ka ni ka sngi bangangai ka ni ka tien si sha kan ai men sim pi bat kanang pensutu shu ya pi ya ka jinglong ka jong blai bat ya kita ki jingle ka jong tani ka por kumangala puli mentan ngan puli biang ong hakmi melong ubabhabrio ringta utrai ubangingi shakri am ulong ubabhabrio tading ta nga kwa banong film day tang bu shu bhabrio kata ka dur ka jong u henry ulong ru babhajing long tading ta nga kwa banong fingi don new blay ubabhabrio kababel ke thu ingi ba ulong ma u te kulap jong ka sharon ulong ma u te lili jong ka pinthor ulong ma u ba kham bhabrio ban ye ke ki shpo hajar shisha u babhabrio na kita baro u jisu ulong u babhabrio paga babel ke thu ingi ba u jisu ulong u babhabrio hado kata kata ye ka ba u david ruang kumni na ka sam ka bar punyo ne khot ka besaw ka ong ya ni ka weng kerpat now try ba ya tanga yawat mga yo shong ka yung try baro kisngi kerta jonga bangan kmi ya jing internet u try ban kli ha ka temple ki jo ya ka bangan kmi ya jing internet ki jo try u try ulong bo bhabre ulong bo internet do kata bangan ngai anda pi ya kendo yo ko ka sngi am pi poi shabnangam pin pet ya uam pin jong tat wow ka jing bhabre ka jo ka balap palat ka jing internet ka jo ka balap palat but tang kata ka dur ka jong u ka long ka ba internet henry ulong u blay u ba bahar u aga jinglong tading ta u blay ulong u babha tading ta ngai ka babel ka ong kata ato khmi ba tomat ba u try ulong u babha shisha ka yin ka ba pipi don ka de jing ai ka jong try ka to ka bam ka ba pi bam man la ka ski ka de jing ai ka jong try ka kali ka ba pipi don ka spa ka po pi don ki khon ki ti ka ba pipi yo ka jing don jing em ka jong pi ki e ke paro ka ba pipi don ka koi ka kya ka jong pi ka jing em hi ka ba pipi em ka de jing ai ka jong play but u day u play u babha u ai pi ya ka ba bhatam ha ka jing em ka jong pi but ding ta ba u play u ai ka babha to ai bang in value ne ai bang in treasure ya ka ta ka jing ai ka jong play kam tam ya ka jing ai jong ka jing em for life is the gift of God ka jing em mi ka long ka jing ai ka jong play tading tangi day banda tingkai bhaya ka ngin sumar ya ka ne ka jing em namar ka de ka jing ai ka jong play pag de ka ta kwa ban ong ipi haba ka de ka jing ai ka jong play ka now you gift ngim la ban de ya ki gifts ki jogi ngim la ban de ki jing ai sngo bha ki jong play ada don ba ai sngo bha ya pi la da ka de ka kali le de ka yeng ne ka jaka ngai pinom sngo tanat riu ban de ya ka ta kam long ru kom ru ban de ya kita ki ba ai sngo bha tading ta ka jing im ka jong pi ka de ka bala ai sngo bha ro play ki baro ka bo bleu ai ka de ki jing ai sngo bha ka jong play tading ta viap ban tingkai bha viap ban da tingkai bha ya ka ta ka jing ai ka jong play ki kun ki jing ai jong play sumar bha ki kun ki jong pi mde ben psa ta ka ta ka ba kinja do andre ben psa wat ka ta ka ba kinja man sim
ken ma ba ki khon ki jing ai ki jong blai ki khon ki ki jing yok kan ti ki jong blai abo blai ai pi ai kalapat yu blai yang ki khon ki jong fi bagade kata fi don you tengah jong fi tuai na kamanta ju man lagasgi phim tip nga ju oi ka tai ka ba ya ka jing mut ju perkhat ju lau long u ba lau long shi shau bus bun lau long shi shau ta ubriu ubai tanat nga kwa ba nong fi kum ka kurem duai lau jong kurem ju fi wanum kemen tang bu dei bu ba henrei duai ru ya ka ta ka jing ga ju ya ke ki ba udan teng la ban share teng la ban ya thu tadei ta ka dei ya pi ban duai na ka man tau kurem jong fi ka dei ka jing ai bon sin ba ubriu pet kam dei et na ka dau ke jong briu le se ka ban dei na ka dau jong ka briu tadei ta na mar ba kam nang ban buram yo ne briu kam nang ban it yo ne briu kam nang si sha ban sumar yo ne briu na mar ka kain be ba om le bo de briu te udei tang nong ai sembai ma teng teng yung kasil yung udei tang unong penroi tang nong ai sembai ka no fi pa u tanga jong fi dei tang nong ai sembai re udei briu jong fi u ya ka ba play ai udei u treasure udei u tau jing ai ka gift ka ba play ai ba udei du jing ai wa ba fi shem yo briu ka jing jong fi shem ya ka briu ka jing jong fi plus shem ya ka ba ken ong ka tien ka jong play kwa an play ni ka paro na ka proverb khat pra ka ni khat ar pu ar ka ong jaro ba yo ya ka tanga u yo ek ka ba but u shem ga jin snei no try jaro yo ka tanga u yo ek ka ba but u shem ga jin snei no try tading ta do breu shem ya ka tanga u yo ek ka ba kan ma mo piru ha ba yo nu tanga pi yo ru ya ka ta ka ba ta ma ga jin ga jong pi tading ta to ai ba fin ting kai ai ba fin sumar ya ka ta ga jin ai ka ba blai ai ha ka jim ga jong fi tading ta nga ngai babun sir la dang yo engem da ken snap tan ya ka tiar ka bang yo teng tengi le pathar ngim da sumar nga kwa ban ong yo fi ya ka ta ka bala ai fi do blai sumar ba ma teng teng dei tang da kit tiar ki bangi da thiet da ka pisa teng teng bangi da siudor ki kham ken kordor ki rei ya ka bangi yo kum ki jing ai sngo ba teng teng ngim da ken snap tan da dei ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi u jisu ulong ubabha brio baru long ru baha u ai ti wala jong gm ke jong om tam ai ngi ak kita ki bakin jado ha ke gm ke ji re u ai wat la jong gm mar u long baha wai la jong gm na ka man ta jongi ya ka ba un yo ban pen em ya nga ba de pi wai la jong gm open mi ya la jong snam ya ka ba un site ya ka ba un pen code yangi ya ka ba un pen thamai yangi bat ya ka ba ngin yo ya ka ta gm ka ba bam jikat shisha utrai ulong babha kami melong ubabha brio go ba it junga ka point ka arang ne ka long ba utrai ulong uba it jogi ula it chwa ma u yangi pa deng tangi it ya u utrahi udei uba it God is love ka babel ka ongi ka tabo blay ulong ka ji it tadeng tanga kwa ba dong fi it har di utrai kwa ngi begin it uda ka download ka man sim daga jingmut pada ka bor baro bagade ka tam to ai bu utrai unlong ka first love ha ka jim ka jompi ai bu utrai unlong ka taga ka jing it ka ban ning kong ha ka jim ka jompi balada pila it ning kong you try pim nang shuban it ka persai pim nang shuban it da ki way pat lada pila it ning kong you try tadeng ta la pila it ning kong you try ka ni ka jing it jompi kam julong ka balen ai kene investment ka jing ai ka jing ik jong fi try kam julong le nai bu try da lele ru unom pen su si fi da lele ru unom le ik ka jing le ka pen thang ka ben sim ka jong fi la fla the ik jing ik jong fi try na mar de ba ik jong fi ka jing im ka jong fi ka de si sa ka jing im jong ka jing kar khu ta dai ta gi ik mangi ya u ong ka tin ka jong blai na mar la ik chwa ma u yangi na mar u long ma u ken ka jing ik ta dai ta ngai ba kumba kene ksin jo blai ka ang hakmi me long ba ba brio ko ba it jonga uba it nat ken ka ong ro sang ni uba it nat ken tadeng tau tra jongi ude uba it nat ki jigle jo u ki long ki ba it nat ki jing ai ke jo u ki long ki ba it nat everything is beautiful but deng tau david kumang ang pi menem ba ulong ba ba brio ulong ba it nat ba ukwa ini ka wai ong ngala nga yo lat uang bahaya nga bangan syong ka temple ka jong blay bangan khmi isya ka jing itnat jo bangan ya kli ka temple ka jong ya ka bangan ya slok bat u ya ka bangan ya kren bat u namar ulong shisha uba itnat
try jungi ulong ba itnat bon ule itnat iki baro haga jing im jong fi la ga jing im jong fi man ta phi sngo ka long kum ka ba jot ka ba pat ka ba pra shisha ka jing im ka bla im ka pop ka jing im ka bla im shisha ka ta ki oh ha ki tigi ahor jong ne ka pertai pila bit tingit pala ka jing im ka jong fi phi sngo la sma pop pala na de pila tingit sha pila jot sha ka jing im ka jong fi mar bu try ulong ba itnat em tam bu itnat der de reun pin itnat re ka jing im ka jong fi unda pen itnat shisha kai ki barim kan let no ki man track in do no akmi ki barok kin jalong tmai un pen kalai ke jing im ke jong fi un pen itnat shisha ya ke jing im ke jong fi utrai bangingi dan ude utrai uba pen itnat tadi ta uba pen em ye ki ba pop ba map ye ki pop but shisha ude ublai ba thau tmai ken ya kita ki bala do jing kermen but kita ki bala de ban yap wan pen em ye ki ba yap kumbang aju ang nakapor utrai wan sin ka protay man spen bahai of tau sneo not to make the bad good and ray wan sin ka protay ban pen em yau ta ubalay yap tadi tanga aingo you blay ka sngi un pen itnat ka jing im jong fi compare ka jing im ka jong fi ka long ka bakum do ibriu ki la ban isi fi cha da pe fi la isi cha isi la ngya ki bhayi ki basem fi ki la ngya te ki briu fi ki im lang sa lang ka ngya fi or ki lo ki jor ki la ngya fi henry fi wan ju jisu un pen itnat ya ka jing im ka jong fi namar ulong uba itnat ba ka babel ka ohang ni ka jing thia jong i ru ka long ka ba janga ka jing thia ka krani ka ya ka jing dai bala pi wan shi sha ka jing dai ba dublai ka jing thia jong fi kan long ka ba jangam ka kren ya ka jing im jangam ka mut ka dai ba don jing im ka don ka port lang ka port jong ka jing yap ka yap ter khong lut ka plang baro henry ka por per em ka di ka por ka bu slap u ha bat kini ka ba yap ka yo jing im biam ba ding ta kwa ba dong fi aba ka jing phia ka jong fi ha ka jing dai ka jong fi ba utrai to ai ba kan long jangam ta ding ta kwa ba dong fi ka ni ka sngi ka ba mata ha ba long jangam ka itnat ka i pho ka i phing ba dan ka ta ka jing jangam ka de ka jing im de ba ki wei de kum ki blang ki masi ki yo man bam na to plang u jangam ki yo jing im lang ma ki ba pi dan ka jing dai ba u jesus christ hata ka jing dai ka jing thia ka jing dai ka jong phi ka long jangam ka ba mot ba ki wei de kin yo ban yo lang ya ka ta ka jing khu leng ba ka ni ka jing dai ka jong phi kin ba utrai kum kita ki masi ki blang ki yo ban bam na ki plang jangam la khot ingir ke ki lang brot ki jong blai kata ka de ki jing sha ken la ki lang brot ki dan kam yo plang ni dan kam ru ken yo jesus christ ka jing em ki jong ni tadi ta la pi dan ka jing dai ba utrai jesus bala da ka jing dai jong pi sha ka long ka ba la ka long shisha ka ta ka jing dai ka ba shisha kin don kita ka jing jarngam kan wan shisha ka ta ka jing im kan wan shisha ka ta ka jing khu kan wan shisha kin ka ta ban long jing khu na ka menta ki we ngai tran khu fi ka ni ka sngi kumbang ala kren do menne bo trai long bo bhabriu un pen bhabriu ki jing im ka jong phi na bo air ka bo bha ka jing im ka jong phi kun ba ulong shisha ta bo it phi yo ma chi shu ka jing it ka jong blai but kum utrai ulong ba itnat shisha un itnat ru ki jing jong phi ba da pi wan shisha sha ka jing dai ka jing im jong phi kan long jarngam kan don jing im in de dwai next scheme ta in de dwai try ni ka por ngadap de jing sungo ba kraw ya ka bang yo ban sam ni ka khubor hang ni ka sngi ba man ta sa shi sien ai ngu try me long shisha ba bhabriu melong uba itnat melong shisha uba dap da ka jing it ai ngu try melong ublay shisha uba dan ka jing dai bat ngi try but ai ngu ba ka jing dai ka nang jarngam ba ka nai jarngam na ka sngi go try but ai jing im ablay ya ka ni ka protay ko try ka ba dan kam ya ka jing im try nga sngungu ablay ya ka ba mi yo ben pen kalai ki ba bon ki men sim nga ni ka sngi me melong uba ba nang le ba ki kon ki jong me try ki don si bon ko try ka ba dan apli ki jing le ka jing im try i kum ba kam ba nga tip a memory blay ba pen kalai ya ka ta ka jing sniu sha ka jing ba try nga tip ag ni ki brew dan si bon apli jong ki kim yo ya ka jing it try si sha me de blay tang ma me uba it ya ki but try abakin shem ye jing it ke jong me try me de uba it but try nga tip
baka pertai kan kami ke jing ma ajing ko terakhir ke kun ke jome war nu breu baka kala ula syukur ya ka o ka sngo ko man yap no ka sngo ko man no yap ro ri tra ba kan mat ya ke jing ke jome kong kwa ba nong fi ke ne ke ski u jisu polat fi but mat ya ke jing ke jong tra fi no babela no la noro kan jingim jo fi kan longa babang kan longa bathiang but kom try long ba itnat on pe internet ke jingim ke jong fi wanom shania akibre wanom shania ang no markan fi nang shania kata ke jingim jo fi kanang sosat kata kanang jinjar and ya fi shania au blek jingim jo fi kan longa ba itnat ba kanang ithiang shisha kan ngadwa ya kan ke ski pin wan she ke jingde ke shisha baru jisu khadu jisu ke don ke jo fi long mo utrai ke jingim ke jong fi mana do menda ke ski ke barok kin Nongthymmai Kedua yang kerku, uji su udah unang penem, on penem ya pi, hagar teng uji su kedua yang kerku. Amen, amen, amen. Try nang kerku ya pi, ingin saya share mial saya kesni, mat ekejik bahag kejong try, mat ekejik itnat kejong, mat ekejik ik kejong, mat ekejik adai. Pi nang babel lanoro, try kerku ya pi, belenta ko beram jo.